Kubor nakaslem jong unong san hima. Uwe ubriu yaga balaktip kerteng udon box taklin siem shangoy live host nem AA karta nakasnong umsaw telang West Khasi Hills ula du no yala ka jong ka jing im hadien bala subajur baula sya penyam. Kate ka jingja kala jaha ka wei ni kijaka hajai do kro ka bahap apo kasnong kse ko long West Khasi Hills harut ka surak ba nong ston shalong. Kat kong ka jing thu jong kinong shong snong laong baya kate ka met yap jong te ubriu lalap de ki kat tu kat ni ka bayat lentina kate ka jaka ha kapor lai beji jan mit bat hadien ka ni marmar la pentip no syakinong yalam snong ka snong kse ko long ha ka ba makiru kila pentip no syakibor pulit. Syuk-syuk ki pulet kanong stan hadien ka jingyo jing tip marmar kila let syakata ka jaka bat hadien kat tu kat ni kila penkit no ya katay ka medyap sa civil hospital nong stan ban pendap iki jingdon kam bat ka jingtok kit jong ki pulet kadang yat syakaman.